Ka jalan yam tura kan sathau ya ka history ha ka balang Catholic ha gar hills ban prinkre ban priang sangha yonomic mat jong pa bu kho pop yo ba khat sau jong ka Vatican sha India ba Nepal Most Reverend Leopoldo Grilli kani ka jingle jingo jong apostolic nuncio sha gar hills ka ban pau ya ka jingnan kam ka ban nangroi jong kirunge Catholic ha ka than chate lamingi jong kari India kalong ru tang ke jingle jingo ka baar ka ba pau nam na ka Vatican sha ka ni ka than ka ban kong kalong ke jingle jingo ka ba pau nam jong pop John Paul ba ar sha shlong ha ka snem khat khandai spa propsau u apostolic nuncio un poi ha ka kat lingsun ha goti ha ka step jong ka sing sa jan ha shwa ban let sha mendal wat un poi ha bishop house ha tura ha ka por lai teng janmin ki parish ki badan ha road kalinti bajeng doba Mendal, Jengjal, Barongkon, kedang pen kre ya ke kerdop penyang burom, bar kilama bala shenabha ki bapen pau ya gejing kemen ba gejing sausarong, jong ki runget hakmat kasngi bakongsan. Most Reverend Leopoldo Grilli lawan yu kejat ningkong ha gejala Meghalaya ha Archbishop House la imkra Shillong la bunsin ke bapen pau bo ye ya gejala Meghalaya, bod ai burom ya ki runget ke balang Catholic keleng kejala.